pi baru ngap diang subhai pi shakini ke program ke jongi ke Shillong Mynta. Hakani ke por ngi don hari yang ji kong socialita Lyngba ibala penshop bid ingi dakini giding bonsai pat ki Topiary jongi. Kumle shibun kong apa diang subhai pi shakini ke program ke jongi. Dia kebening kong aku aban keli pi ma kumno ka Jingsan jong pi ya kane ka jingthungi ni ding bonsai ki Topiary pilam ket mau na du menus pi sedang bat hakano ka por ken pa pi pio jingmut ma pa pen thungi dikini ding ti ka Jingsan jonga ka Lyngba ka jingyo jingmut jonga ka long thrai deni papa jonga namar ise thung ya kini giding ba po per kum to ila kharwat kum no te kum ta ken ki long i ong ba phindale kum ne te kine again tanda hadien de nang to nga perkhat de i ha ki tv ki gini bonsai ngong thrai ngar ngala man le nga persyang iwe ide na nga persyang re nga pet manus nam man ki nang internet te nang continuous kiwe da hadien de nang ta ki thrai bonsai te ngala sedang ruk nyo popra nyo khunda te nang tu pada ngai i balong te ngai i kot khubor kadon competition ngara ya ki ngale hang tang sayo ya ka second prize namar kiu tu kapor nganyo nang nongam tip ki bonsai le la le gitu ki ba don hayeng ki ra la kara sta te tang ta hi te kapor ba fi sedang pidan kan teli ding bat Mynta pat pidan kan teli ding Mynta bawd ba sedang ni mak panglai teli ngara se ol sin te Mynta tengah ladan hi pra kendai ladan ba fi ma pidan pra khandai teli ding ki labun mo da perkan ka jinjar tharai ban kumnu ban pen sumare ki mo sumar te ge hab long ta nga hab ban sta ngala hab pen darang ka baneng la hab le pen da portlang ka ka don kam bahai ki nama kita kong lo nama kita ro ki belas ni long ba mla ke re ngai le stom hi portlang kham tang ban ai ban ban bu sk ba kham tengen ke jaka ke jingmut jang ka kerteng bonsai ya ka kerteng bonsai la dei bla shim na ka tien Japanese ka bamut banthung hai kin ja khiu ki kita ki ding bonsai ki bonsai ki ai jingmut yau ding uparin ta ka jing start ban pin wandur ka jing nang ban pin wandur yu ding ubahe ha ka mariang la chu thung ye ki ding bonsai ha ki khiu khra ki bom da chliu than ngi hapan penon kam ki sap pan sumar bhai ki ni ding khnang bakin he batkin plung ka jing thmu jo ka jing thung ki bonsai ka long ban thau ki ka jing long baret ha ka mariang ka balong kongsan bha moi bakne bakini ki ding ki don kam mo ban ya nujor bat ki we ki ding ki ken kadai dia ka jing sotna jongi habangi pet ye ki kan nang le nang kwa kan nang thung nang kwa nang le sumar bat step bat met le pe bayo ki duna yo ki te kaya rap ru ya ka jabing jongi ban ong no jabing jongi ka le de he ki tu te kadon ka jing sutnat ka jing smo ki ken te kumba ong mo na marba kini ki bonsai ki don kam pha ke jing sha mo te kumno pa phi perkhat mo ma phi la om ba ka ai jing yu moi ka jabing jing ka yarap mo hakano pat kar liang la dagi compare pat ka tu bat ka jing em jungi ki bre mo hakano kur kom ka yarap pat yangi bangin long ki bre ki pa sha ken ni bala habangala persyang ban le bat ngahap ban ya sha ngahap ban penbor le di bangan ya sha bat dadon kanu ka jing ayu long la hap tristom ken bangadei ban pet yiki nama kala adon kata jing stenat te kala adon kata jing stenat ban le yiki ban trim yiki kumno uni ngan penuan kumno tuan penuan kumno kiching man toy jong ki ding bonsai ya ka kot ka khia kapan klan ya ka jingla ban pen let jingmut
ka kentiu ya ka kot ka khia jong ka bor perkhat jungi ki pendong yangi banlong ki bayai sha ki ding bonsai ki don ka chingman toy ru ha ka bayadai pat ka ching syam men sim langen ba ki ding bonsai ki wanra ya ka ching ya bayai rinti pat ka suk ka san ha ki yeng ki sam jongi ba phila ong mane mo phila le te ko competition phila wan ru ba ar mo te phila mane thu english phang ka experience jong phi gen ha ka to ka por ba phi le competition por ba ngale cha ka competition ngai I kot kubo te ngong ni ngadon kini te ngan ra la ka ra ngong ngale teni te ngalen ngale ba ka experience sang to ka jing dan hi lo shura be youtube phila thung ngira sha po also tenang tu bisa judge kan. Phila man kan mau try kat nungut ki don hang tu competition. Ani wah lapun fingam kan mau kia buat. Kena senrang ru don. Te ha u arjar kat khandai yang mau phila let biang ke competition mo. Te ke ipat ka jing pher ka experience mo ne ka phi le se kat ba phin let hadin post nem phila yo bang ki we ki jing mon phila yo ka we mo ka jing start ke jing pher ha ka pa competition ka bening ko ba jing pher ka long ba kila nang roi ki competitor so kila nang roi em te kum ta kai tang ban ong ban ye pher kata kam ye pher ru ka ju hi ka ru kom ki dan ki judge ki dan ki ba pen but ki long ngiyo jing ya rap tingi ru ngiyo I jom ki we ngi kum ta kai te phi ngi I mo phi la le ki ni ki topiary ru ma te ke ka jing pher ha padeng ki topiary bat ki bonsai ha ko kom sumar ken ha ko kom ban I jing sumar ka kham ki bonsai namar phila su thu hai ki baret udieng wa he ni penret yo te ka kham topiary ba de long be ya khando ke usan hing to ni sa shu shape hi ni sa shu ot hi kalong ta shumut dor hi ke na mangam don jing nang no kalong tik tang na la di bangan perkhat ke ki topiary ki topiary ki dei ki jat ding khamtam ki to ki bachirngam baro shilenter kasnem ki bala ban penondur bat kham katkum ka chingkwa pat chingsngo tanan te ki tiar yu fiship penon kamon ada fitre mi gini ki kum ka khansi te ki kham snikuloi te ngayo ini ngadon bok ba ngayo ini te nga khap training kong te khap da ka to ka khansi khap ni teng da ka khansi khap jan rei hadin nga le yu I kum no re ini ngai sayo nang ta nga khap kini kani da ka ba khap ye ki ba kham ki tana kani te ki tu ba jem nama ki jem gini gidi kamu phiap ki hi benang ni ma kum ni ma roi ki te pilap ni thu ingis phang dieng kum no phi mandur ma kum ni fitre mi phi mantre ni de baning kong kum bangala ong ye phi shakman ba ulong tak kum I hat sam to tanda hadin nga solai por nga so tinga persiang kum no ngala ban penuan ni dieng ren nga page to kaliang ulong sini kaliang ulong dah din umi suboi ustem umi kum tu tengah perkhat ngong ni tengan I kum ta ngale ter tang bangam nut ban penjerong palat yo ngamla ban kham te menta phi haban kiu phi haban khap inyo I kini kum kini ki ban pam nga kham no ba kan itanat ka dorjong u kan tu le kum tu khap be ti namar u ding perkhat minot usron tinga hap man kersan ni nang ta kersan de nama teng da wan tu slap bajur am ini sini ale pet pi nang ni ngalap pi untuk hamno sini dai ya uni ngadang ot sinang ot ke nang
Te. Itu ingi mo kat kini gidon mo giji tenan. Kini gi bonsai. Tu. Tu wat uni ulong bangin le bonsai. Tu hibiscus. Kum uni ude haka jingpet jonga jingmut jonga. Ngakwa bun long kum ukso. Ti kasyong pada khmat jong lajong. Kat ki bapet kidan ki boong kum utah kum siang kum tengok to kat bapi itana hi. Ndrai ka jingmut jonga ngamut kum ukso ke. Kum kini ngale no kijat kini. Jadi kalau pelun kum tu kilong pujat itu kayak kejimut jonga tambah ngantip kali kasuki mai ikum bakwa ban le hang tai le thiano ba on kani tiga dang sian hi namar ba kam kamut uni di na uwe bi uding pi kat norong hang tu uniu de wei du jan pi uniu de tu bangale kita unia udah tu fakat minat bangsi yo mensuas ni kum tak ngakle rong tengok bahkan itenan kamu piap tung hajan kan garden jupi tu ti kijur ki pudina ki jamardo yo lut tu ibarat makanan yo ahi Kitiar penon kam ban penon dori ki Topiary. Teha ka experience jong phi mo kar kum he ka jing shimpor ka kum he mo kanu u shimpor i bonsai bun he na ru i trai pindayo trai phiyo di jing thui beren te ka jing phiat pa jong bonsai bu Topiary kanu kur kom trai u bonsai ngi hab man thung shwa unda kham he unda kham i long temen ngi kwa yo u bu long temen un i long kham long temen ni kan bon ong no dia kum ta kan u bonsai u kham stom aga jing sumar jong u nomar ba kum ta kan u hab ban pe kum bangala ong sakhamat ba ngi hab ban pe yu u ngi hab ban sumar ba kat ba Topiary ba de u long kum ta la shu phi thung ngong to phi perkat hi kum no phi la ban de cái ấyก็พี่ก็อันเละหันตาอีสัปนวันนี่กิเดียงฮับมันเป็นเป็ดยากีบระบอนโอ้ตัวเดียงเละชะตัวงั้นเละเนาะคุมตากันฮับเป็ดนู่เดียงอุบลงมันเละte kum ba phi ong mo na mar ba kum ba phi ong i papa jung phi mo ila pen i phi la long ba ila long ba lam Lynti phi mo te bali pat phi je de ki bonsai kan ong ba kum ba i pa jung phi le de ki wi ki dieng de phi ong bali pat phi je de ki bonsai ba ki Topiary tip ha ka yo i mat ba ong ya phi ka tibi ki firm te kum ta kan long đơn i tai jing kwa ngai ton persang te kum ta kan ka ya lam Lynti yang apa de bangan le ya ki te kum no pat
พี่yo ideas na pat ban pen wonder kini topiary kumnoพี่kap yaki kanu kurkom gitu piari te ngam don jing yo ine ro ngam pat yo sisa bat ngaras sedang le taru sulong kum het sayeng beril tenang tu ngas sedang kap na ngasokulut por ngong sedang ni we dia tengah sedang dah hadienda nga sedang itu tak ada ibu ulong tengok tu kayaknya nang sedang tu nga continue nga yai persiang biang sekiwei dia kamta kan te shop pin kap mo itu piri piap dan lupa ka jingmut trai ngakwa unwan kumni lete you tu dia dia ngalak ban le kumno kamta kan te lada compare pat ya kato ba ka jing ki periuma long kum utopiari pihak ban long ki biasa hiro nomor pihak ban ab de bas kap long kum tama ba unang simpor ban he ma te kumba pi hai pat pi kumno pat pi ailat pat keniki ba kan ko por pen hapan kam hakano por ba pe hapan I pat ken ba un he namar ba pen chu kap sa ru tharai unlut no ma te kumno pat pi you can kato kalong ba u topiary na mga lehi de kifakat mina dah hadin de kito pada por liur ki kheba por liur ki khemot ka por liur kom basau sin sibnanya dang kha namar ki he ka long ka dur jong uru kam itana syo lada pi ula kala dur no ke de lada pi minat hi ban ot yaki tamot ki wan kain kadur kumbang akwa te ban sumar kini bonsai begitu pieri ki don kam mo ban ong ki kini ki dieng ki don kam ka jing iet kuma fila ong mo te ki don ki bo ong wala da pikiran pikiran bat ki stunat ki he ki pelum to pilet he ong kumta pikiran tu ngam sukun mau bangan keren pang ba long kumta ken la lik ta ni ini la long kumto ta kedia no ni mta Ndrei long no kumbalik keren hi yagi habalalik kta lalik ai lalik te te la da fishim pada ni konsep mo kum ha ka jing embrio mo te ngidon kam bet kumbangi ngidon kam ki im lang salang ngidon kam hi ki para brio mo te ha kanu ka la da ngishim pat e kani hato pisngo kumno ka jing e jung pi ki dieng kalong kum pen atat ka jing e ka mai mariang ru haju ko por mat ni fisngo kum nei kata ya kata ngaso de nama haba pila thongi ki ding pi kwa ban sumare ki ban ki te ka jing e kan don ben em hola lek ta man ka sngi ki kitang ki ya selut ru ngam ju sha namar ba wat lembop ki long kadon mot kadon ka jing e ki te kong lat ni ki bonsai begitu pieri ki de ki judging thungi ba fi sutanat mo ba phenle ne ki activities ki fi sutanat ban le ki menchuang na se thau ni ki artificial flowers ru bagi don kam ki bre bouquets ki crown mo ki bakwa ban le du fresh ru ngale ki bakwa ban le du artificial ru ngale menchuang ka order se wan bahag ni ki artificial flowers dau long naki office kum tu kita don function kila order yang ngasih setengah le gitu mentang ju kam le so te pa phai pe bonsai mo kum no mo ban sumare ki don kam le ki ki jat dawai ba ai yo ha ban ai dawai nga kata la le bonsai ngam ju ai dawai thik ka tu ka sbo sla ki sbo snap jur ki bang set pelang kumno thrai long bon ki bre kim pat kim nang ma ban sumari ni bonsai ki kwa ban le tama kim nang ta kumi ki ki bre pat thrai pin ai jingmut kumno pin ai advice kumno kanu kul kom ha kapor ki kwa no par ba pan sumar te wan ngar ngam pada tep thane kata wan rang red ne kumno banyo iki kidan ki ba pila thung rang red mo ki he yang to kidan pada ki bangi thung sha hi khiu ba kham he ni satrim ni ki thiet ni trim ni ki thiet jong ki ni pe tu thiet ba he pi ot na pi ki tu ki be shape ya mo to te hat dak to ki tep ang to kai pis
kenyat ba nang tu pada bisa asyik ya udieng uno udieng uba piwet pim idan ka jing internet api pi ot na nang tu umi na kini kisai we te hakan ki haban bu hakan ko habu caka ba dan sngi ne habu caka petengen ne ban haba shit temlong plus tu ibam kan no nyo ikendo ba te pun hi se kambu haba tengen te ha ka jing syam jong pi mo la judan ne udieng ubala I temen na ne ubala du ubala terkong e pile kum no da lalong kum to pat la da kidawai pim ai uni ubala terkong tu banga ong e pi ba kilayap no don ki balayap utu banga layo praisu yap no kadon ha ka jing bon kam iman klet ai klet e yap no te udon we banga yo ba ude ding uba la kham temen e na baro satupun ngai den da te ngayo the oldest plant te taru yap no fi te la da phi kwa ban thiet thamai boy kini ki jing thung ha ban thiet na ei tharai ka shong ha ki nursery la da phi lek pe na ki nursery ki ba phi sukhain phi lek pe I ki je ding mo phi la ban ong ni ngala ban le ngan persyang le bonsai no te phi la ju perkhat la dia pen kelai kini ka passion ju phi mangin ong mo into profession ni tiap ke persyang mo persyang la dangala ban buon nama pim tip mo wat ki ba pan thiet ro ki pa pidon ban di te kamot la dangala ban penroi yo kaya yo kata kala ban lo yo kaya yo ro ngam tip tang balong kum ta kan ka syong hanga pada la da so smart dengan la le biang nam te ke ei pat ki advice mo phin ai ne marba phi te phila ri la kata phila nang phila su thu ki ke ki don kam te ki don ki bre ro thai ki pa pe ki program jungi ki long kin ong ki internet ki ni ding te ki kwa ban ri ki wa kwa ban thung hai yeng la jong mo te ke ei advice phin ai ki bre ya ki tengah an ai men sim si bon e ba kin yele ban le ka wei ka long ka jing pen melen ya ki ka wei phim la ban tip yo ka ya yo hadi phim la ban tip mo Mynta ka to la jam de phim la ban tip kala ban ya yo kala ban e na mar ki de ki ban ta khule shi bon ko ka por jong phi mo phila pediang subhai ngi shni ying jong phi la yo ban ya ikni ka phla jong phi la internet shi bon ken ka men phi phin dang yo ka met ka pokot pakhia phin dang la ban sumari ngi ding jong phi Kublesi buone figo filayawan. te parlo ka tu ngila poi sha ka bakut chung kani ka program ka jungi ai khublei biang I kong su charita I bala priang su bhai ngi ka yeng jung I ba kani ka phlau ba itnat jung I kumangi layo I he te karmen ba ngi ngin shem kani ka nuksa kumno bangin pen itnat ka yeng ka sam ka jungi ka saudong ka saukun jungi mangi don kam hi ka ki dieng ki siet ba ki sentiu ban itnat ba pen phu pen pe ka yeng ka jungi te hadu bangin de shem biang wat pi ha ka we par ka por na ka du darshan kendra Shillong ai khublei biang I pi baro